Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Khubor Pibaro nampak ke Batesi TV. Sesin biang penjang sebai pi Syekh Khubor hakimat kimat. Hakaba sedang nya phasha Syekh Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Ka Congress Mary Kharpuri ka belong ka executive member berim jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kala kentu ya ka executive committee ka bathmai bakan budin bha ya ka minimum support price lani ka dor ka bayaram ikinong ram ba kinam sha khanya dor hakinong khayi Kylleng ki yau ki ba hap hapok jingkmi jong ka district council. Ka Congress Mary Kharpuri kala sha jit biang ban mi khaman ya ka Nongshken district council constituency bat kala sha pen bam smai ne kasngi. Kalong ka aka ka bas ngokhia pan shem bawat hadin sanpu arsnam ka jingyo Jylla bapura ka Meghalaya. Henry kidan kumba lai pau hadut lai santlik longyeng kiba kisngi ka jongki kala kut kloy tang shuan ka premiet namar baki hab ban shong ha ka jingdom jong ka miet bat kila ban penthaba ya ka yeng ka sem ling baki bombati bat menta baladon ki solar light kila yo ban penankam ban penthaba ya ka jing shai ha pok ai Deputy Commissioner ka West Janti Hills District ula penbam smai yaki art pkenai ngot ki MBC ki bala sha jit thamai sha ka ying darbar jong ka Janti Hills Autonomous District Council UCM ka GHEDC uba thombor shiwan harengkat bat sangut ki weipat ki CM barem kata uba hambertes nong tudu uba madan bai rembai ba Andrew Shulai bat uba moonlight pariat ru kila pendap ya ka jingbam smai Langut ki MDC kenthai ki ba kenthuk ya ka kong violet lingdo Devi Paya Tongper bat ka laya wan lam jinghun kriam kila shimsmai art pkenai gut ki MDC ba sha jit thamai shaka Khasi Hills Autonomous District Council kila shapen bam smai baro art prangut ki MDC ba thamai kila bam smai haktin pareng light no tang uba tita star wel khain ubala bam smai haktin khasi Yaki MDC la penbam smai daka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kongreseta M Kurba hakabala sakhilang neki bahye ngasem jong ki MDC ka Sarkar Meghalaya Hausnam arhacha apuar kala shim ya ka rai ban bu no ya ka border outpost jong ka Meghalaya Police hakashnong mukro West Janti Hills District nanor ki wei de ki jaka Henry hadu mentamene ampat shim lala setia ban yo idang AA ba ka ni ka jing pinbana jong ka Sarkar Meghalaya ban bu ya ka border outpost hakashnong mukro hadin ka jing shim rai jong ka Sarkar Jylla ka dorbashnong mukro nadu usnam arja apuar kala rai ban dawa ban dei ban bu no ya ka border outpost hamut hasyang kwai ka badon ha khaput jong ka shnong barke ilaka labang nong phulut ni ka block 1 Kawai ni ki yeng ha kashnong umsmu kashnong kabadon ha ka thamri boy kala kala de pei kenthopru ya ka jaka bujubu yo sansar baladap khen kani kala ja ha ka arpunrutrik Rymphang arja phusan ha ka por kumba arbaji no phaisngi ha ka bag thili ding ki barhem kila bamdu ya ka yeng bat ya ka jaka bu sansar barok kawai jong kalong yeng jong ka kong berilin maulong kalum perdi yong pia upper primary school jowai kabadon ha kashnong charmang kashnong ka bajangai tang katu ka ni kilometer na ka sor jowai kalapun kut no ya ka jing rakhe ya ka jing dap arpusan snem ka jongka ha ka jing alang ka balalong hamadan men koi perdi lum perdi yong pia jowai la sakhilang dau MLA jong ka jowai uba welat miki Jylla bat ka joint director of school education ka kong APCM na lor wahech nong u president ka Sendra jowai bat kiwe ha ka diklimat pat mi phai Syekh Khubor na Kylleng ki benta jong kari Kanong yalam jong ka Aam Admi Party ka Atishi kalayalam ya ka jinga ki da ka basong habar jong ka ying darbar jong ka Delhi hadien ba ki arpuengot ki MLA kalyang persha ki bala sha suspend kila sha khak manrung ka BJP kalayada ya ka te ka jing sha suspend da ka ba kado ya ka jingle bamsit nyau jong ki MLA ka AAP ha ka por ba jing kran ulat hadin ka jing ujor jong ulat ka Jylla Manipur u Ajay Kumar Bhalla apan phai biang hadu lai spatli ki tiar yale bala lute bat ki tiar sian ki bala bu hakasteyo ki bol pahara kidang beteng man yo kurup iki tiar yale ban pinpra ya ki bangkar bean bat man kem iki le no ban penyo biang ya ka jingsum unang yalam ka BJP tarun chuk ula keno ya ka AAP baka bamsam da ka bakeno baka kaipot jong ka CAG kan pinpau ya ka jing penyat bakala jong ka kamtam haka polisi kian kabala weng no menta ula kan thoru iki buit pin kala lenti jong ka AAP bat yaro ya ka jingalam jong mintirang ba du kari India Narendra Modi bat ya ka mahakum kabala penroy ya ka jingatali jong kari
Kamahakum mela aja apusan, kaba saupusan sengi haprageraj, kala penmi bisa, pala lai lak klur tingka, kabla kentiu shibuan ya kayok kakot jangka Uttar Pradesh. Da kabaya shimenta, da ki hendriu klur ngut kinong mani, kani ka jingrakhe, kala penmi ya ki kam kayi ki bahe, haki benta bapher. Kabla kershan ya ka thong jangka yok kakot jangka Jylla, kaba $3 trillion. Ka jingkiu jumai kaba 1.0 magnitude kala lengshop haka ilaka Morigaon jangka Assam haka steps ni palai haka ba la sngau ya ka jingkiu jumai ha goti pat hiki chaka ba marchan ka jingkhnyo jumai kaba la ja haka jingjeliu kaba 100 km kamshim ladon kano ka jingpentep mador ya ka jingjulor hendrei kala pau ka jingkhnyo jumai kaba jur jangka te ka thai kini paklang Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Usim ka Jordan wa Abdullah II ula penskambiang ya ka jingkershan ya ka jingpersang menteipat ya ka Syria da ka bapengsan ya ka jingateli bat ka jingshong shngai kat ba ula penrem ya ka jingher thma jong ka Israel ya ki jaka jong ka Syria ula ekran ro haloka jingatrelang ha ka khai ka pateng ka boarding bat ka jingada bat u president Shipo jong ka Syria u Ahmed al-Sharara ka Arab League kala penrem ya ka jingher thma ling sun jong ka Israel dangshan ha Syria da ka ba khot yaki kum ki jingpen khiwen ba klemper khat ki ba pendan kam bakla ya ka jingkala san himasima jong ka Syria. Secretary General Ahmed Abdul Gay ula kentu yaki ri ka Pyrthei ban penramjur ya ki te ki jingsha thambor ban pinskambiang ya ka jingkershan ya ka jingsinsha jong ka Syria. President jong ka Ukraine Volodymyr Zelensky ula pentikna ba ka Ukraine ba ka US kidang penkre banyakran ha ka sngi thodien kaba pelit jingmut ha ka jingpentikna ya ka jingada bat ka jingatreilang hakimar pok khndo ula banjur ya ka jingdon kam ban beteng ya ka jingarap jong ka US katba ka Washington ka yoi ya ka te ka jingate kumkalat ban yo biang ya ka jingkershan pisa shaka Kiev ka Hamas kala IT yikimet yap jigi sawat kinong syara bor jong kinong Israel shaka Red Cross ha Gaza kabla pendep ya ka benta jong ka jingate kular ban sange yasian kum ka jingsiu Kylleng ka Israel kala thmu ban pelat no yaki hendrius pa arphongot ki koi di Palestine ka badai ka jingkala ka bakrautam ha ka benta ka baningkong jong ka jingate kular uslap ubajur ha Bolivia ula shimnya ka jingim jong lai phunyang wat ki briu na du ubnai nai wing ha ka ba hendriungot kidang jar ngai bat palat sapulai hajar ngot kilanot kila shakta ki borsan shar klapen bina ye ki jing e ha ki ba bon tali ki than namar balak mi lenti pa uslap ubajur undang yai beteng hadu bina ya yong ka Texas klapen tip ya ka jingyap ka benengkong e ha US ha ka jingpang klam yang persit ka badang ya chakman ka bakta bon sien ye ki khna ki bampat yo ye ki jing ai da waitika hadu menta ki dan chispa alpusang ngot ki balayo ya ka te ka jingpang ha Texas ha ka ba ki he ka koi ka khia ki kentu ban ai da waitika kenang banyada na ka jingpen sapriang shushu utram mula penbena ban ok khajana alpusan persen yaki ma jong ka EU kunthup yaki kali da ka ba keno ba ka de ka kenhun la tha bun pinsniu ya ka US ula pentikna ru ba ka jingsiu khajana ya ka Mexico bat Canada kan ya shakmat what happening ka jingpen slam manshwa ka Egypt kala kantat ya ka jingthmu jong ka Israel ban shimti ya ka jingsen sha jong ka Gaza da ka ba ong ba ka long ka bamla ban pediang bat persha ya ka rai ka bane ka Cairo kala banjur ya ka jingsen shar bapura jong ka Palestine bat kadang penkre ya ka plan ban teipat ya ka jaka jong ka India kala kentho ya ka Pakistan ha ka jingalang jong ka UN ha ka ba ka ong ba ka dekeri ka bala pulam ka ba im da ka jingarap jong kiri ka Pyrthei bat kala keno ba ka la pensapriang yiki Khubor lamler halo ka Kashmir ka India kala penskambiang ya ka Jammu and Kashmir ban longben ka benta ba kong san jong kari Arpunyawat kinong tong dok ha na Tamil Nadu kibala syakem haki shipai duriau jong ka Sri Lankan Navy kila pelat no bat kila lak belit pai no selayin. Kiseng jong kinong tong dok ha kidang ya peteng ya kijingek hi da ka badawa ya ka jingpen bet ka bane ya ka jing syakem ka bajuja man kapor. Tikitu kilong Khubor hakimat kimat mandasni kublai.